Man uwei pa uwei briew udon ya kasab kyrpang bat kabari ka U Blei nongbuh nongthaw uwei ryngkat habangi wan chakni kaslap pyrthei. Henry ka syong pat hangi kumno bangin lap ya la ka jong kasab bat kumno bangin pyndonkam ya ka hakarukam kaban ya ka jing mentoy yangi bat kaban kershan ya ka jing im jungi baman la kasngi. Ka nuksa ya kani kan biang la dangi pai hakhmat sya ka jing im jong uwei usamla ubala pyndonkam ya la ka jong kasab ban yeng bat kershan ya la di ha ka jing puli bat ki jing donkam baman la kasngi. Uni usamla sai kyak share ubajumi man la kasngi na la ying ban net class but under why part uju pulut ka por bo light ryngkat ka kamera handan palok ban kamai na kinongwan syangkai pyrthei. Uni usamla ula kamai sngi tang na ka basyondur ya kinong syangkai pyrthei ki bawan handan palok ha ka bauju shim shipho tingka ka we ka dur. Wat la ka jing yo ka de ka barin ndai da ka jing trei ka bani bat ka bajanai na lor ka jing long testa ya ka kam. Uni usamla ulala ban pyndonkam ya kani kasab ban kershan ya la ka jong ka jing puli bat pin urlong ya ka e ka bo kwa ban le. Uni usamla udairu ubatrei shitam ha ban kershan ya la de bat pendap penbiang ya ki jing donkam ba mi man la kasngi. Dalor kani ka kam bo le udairu usamla ubelet bela ying briew bat baju yarap pen up dukan ban yo kamai kat ka bayo toy ban pelang ya ka bainong bat ka umsep. Kupalasan na ki jing kran umulung susutam hai kam bani baro hang takin kari kana. Tiah kane ka jup mentam nomor ba kade ka jup ka bakar dokam te bon sini ki briew chet klet hi la ka jong ka sap ke baki kidon ten drai ngabat nomor ngadon le jong isap hi kindiat ngapen kam hi nomor ba kayarap yang kapor ka ba subo dang adon kam pisai mtoro kayarap hi kindiat te nga tang dang dei kena pule te nga suwan hang ni tolong gum kampatan tu dang alai dang amlai te ngawan dengan like ngawan baik we don't know pi try ki ju long very surprise mo ban ba nomor pishon klam da ong kini pidapan jimbin kajing shon hi te dei baki phashon hi kila booking gum to te hadin to nda gila da pishon te ki surprise ki ki ong fitbit ha pishon ka besa ka der pishon kum ta gen hai dori ba kat no try pi jude ni dori ba pi ai ka der hi ka banga ngaju shon em ka we nga shim shpau tangka kowe te set bon pat ki breu daki la shon shi bon tele te nga duna kin kador mdei wanga shim be shi full mtur nga duna kador